kublay ilang baro bat ngadang skode ru ban onga ai kublay Christmas bat senang tumai basuk bakemen yu kiro ju kadi nyuma galon nong gasit ke baningkong ia kabakum ka komiti ngala ban ong bangin yok ban yasham kumni hagi senam bat kipor kibal lek no nyim juyo lat kot ia kabakum kadi gejing pan kre bangin don dia kajing kenduk lang kabakum kadi Gidio ruban bu jingmut bangin yo ban mi kum kawai ke kenhun badro habang iwan pai na kata kerensan iwan pai kum kawai ke kenhun baro sikatang ni la juyan halaga jong kabamut halagi jong sekutu halagi jong kirukom pen kre halaga jong ru karukom bandio mikma tenrei ni snowdon bok shibun ya kajing long kepala gloy jong i deputy commissioner jong ibala sim kia ya dari gam bat ibala ai jingmut ru daga jingyo bani konsol dem bat i kum CDM bat kum juru harengkat i doktor num ila yo bani kendu bat i hi ila ai jingmut ya ka balai ni kum ki sports person jaga west sales ngindon ya ka jingya kendu lang hai por iba kendian abangin yo iya kaban ia strategize mo ia kabani perkhat ia kabakum kan rukom ngiyo banlek mikmat ia kami games barhaba ongkum tahi por balengkot kebumun ngihap ia kaban where ngihap ia ban pentip sikini ki association kat kibadon hapo kali gates kajongi te sisang istu kaban sikadai ia kajing long kabala kelo jong kini ki association khatwe ki association kiba lapen ko ongu bangin yawan lang kowe ngidon lagi jong kijingmut mereka baskeu tenat kalong ngilong ki bala kloy ban yesham lang kumni ban lembaga niga sejam ke disisa jongi layo ban mic phang ka baskeu tenat kalong ba ngilayo ru rengkat keti kamon kadiang jong kinong yalam jong kamri Galaya States Olympic Association ki balayo ia kaban coordinate pada dagwe pat karukom kabakumno ban tie of district association di prepare bat ka MSUI ti dei hakata garukom ru kelayo ban temsat ya ki kerteng jong ki armut ki perlok ki rirang ba ngala ban hakata garukom jong kari gades ka jongi ba ngilyo ban talam hakata ka GTCC, the Games and Technical Coordination Committee. But then the kabakum kata ka committee layo ru kajing tha kabaranti layo ru ya ki advisories ke beper ya kabakum no kum ki CDM ngidyo ban coordinate ya ki discipline ke beper ha ki district ban coordinate ya ki nadu ka transportation mo ka transportation ka jokhi haba khinmi nang ni bantipat nang ni ka accommodation anda khirapoi hang ka accreditation batru ki wei pat ki jing pedon kam ki jing don kam kum ka beide bat ka health protocol ru tinamar kata ngamkwa ha jing shisha ban kren bun ndrei la kata ru ki don ki katu kan ki ba lembah kini ki advisories ki buper ngaliyo ban communicate ha kini ki association lembaga WhatsApp group nreila shisharu naman asim bakani kalong kapur kabadai ru bangin dayo pan ngeu kita dong score jong ki sports person ki jongi bakin yo da kabadon kam tam anda kila yo yu kejan hapo ka competition venue kapurom jong district ka dignity jong district kam dei ka jingla ban coordinate ban monitor nri kam tam ka compliance ka jong thi ka response ka jong thi ki sports person an itu ya kawai pegawai association ladi an itu ya ki nongi shimanta barok lang baki tu tracksuit ki bag MSUE kala IFE namar kata ka ka bangun ban ong kade ka niru lembaga sinjam jong isa DC ru habis perkhat namar manta ni korek kade ka dewan bagi dia korek ban yo ban legislatura nyuma kade ka football team jong West Sales lembaga NDSA kaban yo ban mi no nadu mentaga sihi nadu mentaga jamiti
ti hakajing perkat ke bahatam ke bidisi la perkat na kabanta ban pet wandur karkom penkre la kanai karkom mikmat ke jemi isa DC dak baburam ila komit ru ban penio ai t-shirt hakabakandon ka tang jong West Castles batru logo jongka MSUI ti ka bakum kini ki panlong yang ini namar kata bakandon ru kata ka concern balari kini ki sama ki jongi ki ban mi nadu mantagasni bat ki ban dahapru ban thong ki t-shirt ki jongi yo le se kamdon ka compliance ka badai na kalian joki anda itu shena baki kena jong West Castles ki bakla lani ki le rumah lani ki le bomdai hanta bi season perkat ni nang perkat ka badai bon yo le runti yo baro nrei hakajuk ka porru ka invite ye kiwi ru ban de itu ba uni unong udi unong yele kai nang no te ka ka ban namod ban ong galong kani idon ban kerpa ye fi nomor kata ku ba kawan dur kawan karukom ka jingta renti ru nang te ba ki nong ye shimanta baro ru ki de ban don ne kata good behavior bar sportsmanship ki de ban phong has lamba kini ke period the duration jaga nika games ki bandon gitu traksut ke jengki ki deiru ban penting kena ba unnecessary claim jing mantoy kim dei ban ya argue ladi ban ya wadau ban ya kanroy ladi ban longdau ka jing jentut ladi ka longdau jong ka jing bom yesu thu kam tam hapo ka venue kababut nang taru kolong ba pidei ban tipru khamtam hagawide bat andam kila poisiti nyuma kalau kajung sisya ngila jumlin mo ya kan kaja kajung isyani kabam kadi kabakumno andam kin hiya syati mo ki ong kana kham na kay gato kam mo khapa mo tinamar kata kala ban long le se ke kaba andai ki mat kerpang ye kata yo le se kan kta pan ban yor ka koi ka khia kajung ki mo tinamar kata ka don kam hai ki ba men kin maintain de personal hygiene ka jong piru lani khamtam ru bu khne sutu ek appetite ka jong pi aba phibam phidik se thiru basakawiru nidon ban ong ye phi